Kumsi benta ban kentiu ki thei samla ki baba brio bat opro jabing na Riboy district ka kanhun jong ka Riboy Tourism and Environment Development Forum kan penlong ye ji ko penidor babrio ko balatip kum komis Riboy Tourism arajar arpuar ya kani kerensan on penlong haka arpnai tri kulaleng kod arajar arpuar haka NSCE Stadium paham sim ka kanhun kan penlong shwa ye ka audition haka sautrik nopra arajar puai hasajer dobar hor nong po proper u chairman ka Riboy Tourism and Environment Development Forum uba plila tiuso ukhot uwe di kanhun samla kan thei jong ka them Riboy bakin wan sakmat banwan yesimenta ha ka tei kerensan ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong ya ka Miss Riboy Tourism hau arajar arpuar haka arpnai tarik Januari arajar arpuar hangte ya po NSE playground po hamsil marta nakaliang jong ka forum gajungi ni penpendapat ba ang takasni ba in pelong ya katay ka Miss Riboy Tourism arajar arpuar te kinongjok nakapanta katay ka Miss Riboy Tourism arajar arpuar ngin ay ka cash prize kalong 10,000 kibawan baar kinong 5,000 bat kibawan balay kinyo khasan hajar te nakaliang kajunga kumu chairman ng Riboy Tourism and Environmental Development Forum nga khot nga yawer ya ki khun samla kanthe ki bodon hapo kathain Riboy ba e ke jungi ba kinwan sakmat ban shimi gani ka platform ban kani ka platform ka bangi pelong ya gani ka Riboy Tourism arajar arpuar kalong ba ikwa ban kentiu ki khun samla jong kathain Riboy jungi ba kin yo equipat ki platform ba kin yesim menta ba kin penpanam ya ka dor gadar ka jongki mo ba kin nang ya sakmat haki jing kwa ki jongki ban peni ka sap pahong ka baki kidon ki kendon ba kinong shimbenta ki haban board enti hakapor ba min penong ka audition ane hakapor bangin jit ki benrung sha ka final kata ha ka sauturik December 2000 apui kilong kumne ka banakong kinong shimbenta ki dei benlong ki badang semla ka baar kinong shimbenta ki dei benlong ki ba khat class nem hadu art news nem karta kabalai kinong shimbenta ki dei benong ki nongsong shnong bapura jong ka Riboy district but hakapor audition ki dei benra ya ka voter ID ya ka birth certificate but ya ka certificate shnong ban benchisha ya ka jakasa jengki but karta jengki but kabasau kinong shimbenta ki dei ben don karnian ka ba sanput shaneng kabasan kinong shimbenta kim dei ben ai ka jingtip ka papakla hakabay dei but ka details pang ka kerteng lane ka address but ka age jungki larangi lab yinweng na sendon ki bani shimbenta